Kalong shisha ke kubor ke ban ai mensiem bat ke ban penslur ki babun ki pat ba nong song snong om tang ya ke distrik Ribhoi. Nrei ke jelai bro ka wei ha ka ba wat pedeng ke jing sapriang ki kubor ki bapen artatien bat bapen syap tieng syapang ketika bayada na ke jing pang COVID-19. Nrei la sakhi pat bagi nong song snong hanong po kamtam kitu ke belakan jo palat ya ka saupo snam karta bun neki klala ban pendep ya ke jing ai tika ha ka wat ka baar la ni ke second dose. Ya kani la sakhi biang ha ka ba kinong song ki bala kot jan spangot ka thanong po lembat ki snong memarjan kam tam ki rotemen kentup na do kilong kemia ber kirang ba ki bala kenjo ya palat saupo sedam karta ki rong chapo ki indoor stadium hanong po bat pendap ke jing itika ha ka wat ka baar ha ka bala sakiru ba kilong kemia ki bala palat ya ka hendro po sedam karta ki lepen I ka noksa ka babha ban shim kala jing yada na ka jing pang corona ha bakran bat kawai ni kilong kemia ka bala kenjo hendro po sedam karta Ilapan pau bakum kalong kemia keberan ke jingkit klia om tang hali yang lasem nri wat ya lagi para marjan kumta daga mons ngobha bat klem dapen sngap yaki kubor ham saya ila mi syakmat banit shim ketika bat menta ka kentipat ila la ban pendap ru ya kan ya ka wat ka baar jong ketika Ilapan pau bawala ka jelah hiber kawai kadang don hapdeng ke jing sertok namar ke jing sapriang ka klam COVID-19 Hendrai lekarpat pat girupat ba bikin ai ke jingit relang bat ki bor sarkar kamtam katenat kokot kakya ban burom bat ko ngu ke jing tha bla bo da ke sarkar bat banyada na ke jing sapriang jong kan ka khalam Sapsan tem bolong mentah boro arngut pilai pendap ka jing ai tika mentang ilai pendap ke jing ai tika ka ba asin okey jepis ngogum no ba pilai da ban ai ka tika so gumnang idan ke negara ka jing skam ba ke chania skam ya na ini Tunggu tika ubangi ai tolong ngin nyadai ladi lo kumju ya ki kun dikti haying asam kumju ya ki bayang ki lok ki ja ki basang basa akan na katam di buhay dum kisen berkat kana ke jing kana lockdown teng ni kwa hi ba pasaka jung ni kan pelai no dan dapat pa yang jang ki pat ba pa ngai bukim ko ngo bukim kim snap ya kana ke jing tha jang pasaka tekai ka kubor ki kum kita ki nong song snong bala kamrang ba Jaki pat ba ban ai ka injection tika. Teng nagaliang jongi kilong kemi ni kapat ya ki pat ba nong song snong jong ka tham ri boy jongi bangi kapat ni sobha banyami na lagi jong king kisam ba pinyelit ai ka ka inject tika ka paki ong ka covid jong ka khat ndai tham dadan kono ka jing seping ne ka jing ting ne ka jing sosmed but wanam snap ya ka jing kran ba ka jing kran yang ki ki ba Pensepting ya pi la na giba pen hauktin ya pi dokumen kumtai nama kana ke inject kana ketika kadai ka kabanya da yang ni kun hafi jong ka ngari ki jantia ba hintam jong ri phoi ki ko koi tengah pa ya pi ba so bha so yami na lagi jong ki ing kisam kung ki mi pa ngi de belong ki nang yalam nanti ya ki kun ki jong ni bat kam kumjuru ya ki lok ki jar jong kana ka tham ri phoi ki jong ni ba ko koi